Piri buram kum no haba kan osip kala happy ban show hello nga. Okay, I don't want to say anything. Banyak keren lagi ka jerong ha. Hapan show ngam no. Banyak keren lagi ka jerong ha ma. Banyak keren lagi ka jerong ha. Ngi halai ki ben rew lagi ngim dai hok hero ban thong jai. Wat kum wada me ngi halai ngi basu mi pateng. Nami pateng utur ngi haban ban riam ban beng hentai om lele ya kata. Kim day ban shim ya kata ka baong. Oh ka beb. Pihak ban shim kim day ban shim ya kata oh. Bang apen iklau ngi ong bangala kala riam klem akor kala le klem akor. Oh ai bet kena jing klem akor kan hun bet kemat jonga. Henry om lele. Phim day hok cũng mga kari phim day hok kinang bishar ki jong ne phiru phya bahi pancha bishar pat hakoi kasni kasi ka jong phingam tip pat kasi ka jong a rungam tip phim bishar nga bishar ngan ai bet phim kam yang phin ai fa ya nga kam amele ka jing bishar jong phigam day hok endang ala po so wei pat ka perthai ngasa don lo ujong ulong bishar ngayat kumno ngaim kumno ngayinti kumno hangta kan sadon ka jing bishar Pin bisa te wan kem kumba ka beb ka deb ong IFIR pile sniu yang pile na benta ka jonga wan kem ya ka beb te ka sok bet kan free bet ang mga syukran bet pin bisa tang hang ni pin bisa ya ka beb pin bisa tang hapo FIR ya ka beb kan men to yu pin bisa tang hapo FIR bakan ben ya ki khasi phiru phi ban sa bisa la phire ki han ki police ki KSU ki senglong ki pin bishar be kumba ka hok phila de ben bishar be henry ke bakan ma phiru phin ha ki ban sa ila bishar phile ki han de pin bishar be phile ki han de pin bishar be ma phile ki han pin bishar be henry phiru endala phi poi sa ka wai pat ka jaga phi happy ban sa bishar hoi ka jaga phi kan no phi ruspa kan no phi krawan kan no phin bishar omle re bishar ba phiru ha ka wai ka si phin sa bishar le ka beb te kanam ting sa kem nai dam ba kem ru nai kem re henry da phi kem na kanangan ai ngo bha khmat jong phi danga thok aninga syukur ngan khlal phi om dan ba yo ya ka jing im ka jonga phi yo henry ya ka sim phimla ban yo te kata te ka piang be freedom be nyan long be freedom khmat jong phi kem ya ka beb bishar ya ka beb phiru thakawai kasni anda philalen chakawai pat ka perthai kawai pat ka jaka phiru phinsa sa kem amnai ba phi imsa amnai ba phi enjoy sa handai ho oi ka jing enjoy ka jang nga enjoy nga is no ha ka pare kat barang im ha ka yin shong wai ni happy ban enjoy ni happy ban ya dakai ni happy ban le ikam snim ni happy ban le ikam da clear ni happy ban le ya lenti shaka wai tamba anda phila yap te hang ta kan ba sa step ba phim dei kide ban ong anda phila yap phine phai biang shaka perthai phim la asu pi happy ban sa ju nam to ada pi poi shaka lenti jong ki sinti ula pi poi sinti jong ki sia pi happy ban poi ha ke jong ki lenti ong la ka badang im ha kide ki shong kumba phiri ya ki sniang kumba phiri ya ki sniang ke kum ta ken kinong ri jong phiru kin sa don ki bari ya ki sa thwa IT be adon bawan kem IT be wala ka taru ngalasa FIR ndai balai ngam ting dalai FIR ngarang sinada ka wai ka account balai la namar ba ai shwa bang cha kem shwa ngan IT be jak mat jong pi IT be kakiat usikret ho upop ma kakiat te kana kapap kamnam pop kakiat namar wat haying maniru kidang penrung ya kawan wat haying maniru kidang penrung ho kam dene kapap kakiat kapap hali te kadi tang bangin sim ya pramen sim bangin penyap pramen sim kata de kapap hendai kapap kam dene ka pitin nga ong kum ni nga em ngadakai tangi ngai thuang ngadakai tangi la jong sim ngadakai tangi la jong
shimen ngara katang hiya jong shimen ngampat yo komplain na ina iba pendakai lang iki kun jong kwe banga penyap beriu banga di drop banga di kerja banga supply ki mal ngampat don de banga di met ngampat yo kita ki komplain hendrai ngara katang hiya jong shimen ngara kai banga keren benye ki khasi ho oi kajing keren ben ngara keren ben hendrai klem ki daw kumno ka beb kan syukran ben ngahapi ban keren